jing pen bek ya ka rukom thong dieng ka baning kong ka long ban stang da ka ba pen khoi ya ka khlau ka ba ar ka kan thup ya ka jing pen du ki kan bat ki phlang ki tanat balayap bat ki we ki ding bam dan kam kum usla elm hapo ka ANR model sedang ya ka jing pen bek na uding baladon lupa thau lai mitar shabar na uding baladon lupa bat pen kiu ya uding ha ka jing jingai ka ba thek lai mitar thau salai mitar na uding ubaning kong bat si ya uding ubaar ka jing tu ban si ding ni staking kalong ban bu dak ya ka jaka ban thung ya ki sambai ding ni hab ban yai thau ha ka jing jingai ka ba lai mitar ha ka lain ka ba bai na ka banta ki ding hadu bangin da poi ha ka tru ni hab man pentikna bakan dan ka jing jingai ka ba omduna ya ka shimitar ha preng ka jingker pat usumbai ding pakhadu te dau talai khnang ba phingyo ya ulain ubabai hadin ba phila dab bu ya ulain ubaning kong shna sa uwai pat ulain ubayaring kat bat ulain baning kong ha ka jing jingai ka balai mitar andala dei ka por ban ti thleu bo ya uding ha padeng ka thleu ha ka jing he ka balai 4 cm ka jing jrong ru ka balai 4 cm bat ka jing leu ka balai 4 cm ban khanya ka jing he jong ka thleu thau ya uding u balai 4 cm bat panan kam ya uta kum ka atiar hang ni phila banyo I ya ka jaka ka bala khamrem ha ka bala shem ya ka jing thung jing tap ha usnam arja ar pusau kaniru kalong hapo ke ANR model ya uni uding baladon lupa ubahap ha ulain om shim la ot batla thung ding thamai lai mitar na uding baladon lupa kawai pat kalat ka banyila banyarap ban penhe pensan ya ki jing thung kalong da ka ba ot ya ki trat ding khnang ba utrai ding unlong ubatai